Naga Jingkan Raya ki kamti Dewïong Bean ha East Gentle Hills District hadin ke jing Bteng bom dynamite ha Krem Dewïong Bean ha tangsko kabla shim ya ke jing em jong ki arpo nyongot bat penmensa ro bon ngot ki wei ki nong belati Dewïong kabla dia ha ka step jong ka samtarik urempang araja arpon rio kila ajing pentip bakila yo ban Kurup ya ki Tiar Pynbthei bat shispa nyopon rio metric ton u Dewïong. Ketika jing yok Kurup kedai haki benta ke Shillong Rangad, hadin ke jing don ki betip bat laong bakila don arspa South Lee ki gelatin stick ki Tiar Pynbthei baklan bor ya ki bala bori haki shipot li ki song hakawai ke sendok. Shua haka jing yat ban kenra la syam ya ki lum top Dewïong habon ki benta ki bakadau syai bakadon ke jing ti Dewïong bean bat laong baka jing yok Kurup shispa nyopon ri metric ton u Dewïong kandai ru ke jing tron ke kambean hakate ke district. Laong baka jing sim kia ki bor Pulit ka long ban pendo ya ki kamti Dewïong bean ha karukom bati tliu knai bat kumjo ka jing pendon kam ya ki Tiar Pynbthei ki bawan ra jing ma ya ki nong song snong bat ya ka mariang kumbalong ki bor Pulit ki dangwat banya ya ka tenrai ki Tiar Pynbthei bat kumjo ru ka Jingthwet ban kem ya ki Trai Krem Dewïong kadang ya chakmat haringkat ki kendon an ki bala pengat persa ya ki Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bhag pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya